Ngi la poi sha kaba kut ha ka jingïaleh ïa kane ka devotion baroh shi taïew. Ba nga ngeit skhem U Blei u la ïalam, u la kyrkhu ïa ngi kumne. Ha kane ka step kaba mynta, kaei kaba nga kwah ban ïa share lane ban ïa phylliew jingmut bad phi, ka dei kaei kaei kaba la bat bha ïa ka dohnud jong nga mynta la lai taïew ei ei. Ka dei kaei kaei kaba la challenge, kaba la kop, kaba la pynlong ïa nga bad kaba ktik jingmut ïa nga haduh katta katta. Bad ka dei kaei kaei kaba nga kwah ban pynkut ïa kane ka devotion jong kane baroh shi taïew da ita i bynta. Ha kine ki taïew baroh shi taïew, ne kumba nga ong mynta la lai taïew ei ei, ki khana kiba nga ïohsngew, ki jingïakynduh jong nga bad shane bad shatai haba nga ïakynduh ïa ki briew, ki pynpaw ïa kane kawei, ba ki briew shawei ki Khristan kiba ngeit ki jong U Jisu sha kiwei pat ki jylla jong ka Meghalaya jong ngi, sha kiwei pat ki jylla, ki im ïa kata ka jingim Khristan kaba ïatyngkhuh, kaba ïadei bha bad U Jisu. Ka jingim Khristan kaba ïasnoh bad u. Ka jingim kaba mad ïa ka jingleh phylla ka jong u. Ka jingim kaba ki ïohi ïa ki kambah ki jong U Jisu kiba jah hangto hangto haba ki duwai. Kata dei ka jingim kaba ki im. Kam dei pat ka jingim kaba suk haduh katta katta. Hynrei ka dei ka jingim kaba hapdeng kita ki jingmad jong ki ïa ka kti ka jong U Blei, ka dei ka jingim kaba ha kano kano ka por ka lah ban ap ka waitlam ïa ka tyrpeng bad ka khlieh ka jong ki. Ka dei ka jingim kaba mad haduh katta katta. Ki im namar kata, kata ka jingim ka jingïadei jong ki bad U Jisu, da ka jingim kaba shuh samrkhie, da ka jingim kaba shitrhem haduh katta katta. Bad haba nga pyrshang ban peit ïa kito, nga ïakynduh ïa kito katne ki pli ki paralok, ki ong ïa kajuh, ki ong ba wan skhem phi tip, lada nga bad ma ngi ngi don ïa kane ka jingshitrhem, ba ki peit ïa kane ka ri ka jong nga bad jong ngi, i ba ki briew kim don ïa kata ka jingshitrhem, i kaba duna bha. Bad haba ngi ïathuh khana shi paralok kumto, ba ngi don ki meetings kiei kiei, nga shu ong ïa ki da ka jingsngew ïamrem, nga peit, nga puson ïa lade shimet, nga puson ïa ki balang ki jong ngi, nga i ba tang katne ngim pat long ei ei ha ka jingngeit ka jong ngi. Ngam dei ba thew, map ïa nga, ngam dei ba thew. Hynrei nga kwah ban ong naduh ka dohnud baroh. Bad haba nga dang puson ha kawei na ki miet ha kine ki sngi, ka don kawei ka kyntien U Blei kaba la dung ïa nga bad kaba la pyntrot, kaba la ktah bha ïa nga. Bad nga kwah ban pynpule lang na bynta jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Ka kitab Amos ka lynnong kaba 6 dkhot 1. Phi lah ban pule kito ki bynta baroh, haduh ka dkhot, haduh kaba 8, haduh kaba 7 ba 8. Hynrei ngan pynpule ïa phi tang i bynta ba nyngkong. Lynnong ba 6 dkhot ba nyngkong. Ki kyntien ki ong kumne: Kordit ïa kita kiba shongsuk ha Sion, bad ïa kita kiba sngewskhem ha u lum Samaria, kiba don nam na kiba kongsan jong kiba jied bynriew, ha kiba ka ïing Israel ka wan. Ngan pule biang sa ito i bynta. Kordit ïa kita kiba shongsuk ha Sion. Bad haba nga pyrshang ban pule ïa kane ka bynta, nga pyrshang ban pyrkhat ïa ine i bynta. Ka jingduwai jong nga kata ka miet kaba nga ïoh ban pule ïa kane ka bynta ka long: Trai, ïoh dei ma nga ne, ïoh dei ma ngi ki Khristan hangne ha jylla Meghalaya ne, Trai, kiba me ong kumba ong ïa ki khun Israel: Kordit ïa phi kiba shongsuk katne katne. Ka jingngeit ka jong nga, ka jingngeit jong phi ïa nga, kam dei da kaba ju ai thiah thai ïa phi. Lehse U Jisu u ong kumta. Ka jingngeit jong phi ïa nga kam dei da kata kaba pynsuk ïa phi. Em, hooid U Jisu u kular te ka jingsuk. U ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit. Hynrei kata ka jingshongsuk kaba une u Amos u kren ne kam dei kata. Ka dei kata ka jingsngewthikna, ka jingsngewshngaiñ, ka jingbuh jong ngi ha ka jingsngewskhem ha kiei kiei kiba ma nga bad ma ngi ngi don, ha kiei kiei ki jinglah ka jong ngi, ha kiei kiei ki jinglong jingman jong ka ri ka jong nga bad jong ngi. Lada kata ka jingsngewskhem jong ka jingngeit ka jong nga bad jong ngi, ka jingïeit ka jingïadei jong ngi bad U Jisu, ka shu dei kaba pynjah long tang na ka jingshem, na ka jinglong bad ka jingman, ka jingdon jingem jong nga bad jong ngi. Ngan ong, ngi ong kumba ong u Amos: Kordit te ïa ngi, namar ba ngi shu thiah thai, ngi long biang beit. O, leit jingïaseng ki briew thylli ïing mane ruh biang, bun nong dih drok sha shnong ha thaw ruh biang, bun ba ïaklim ruh biang, bun ba ïap ruh biang, bun ki khynnah ki bym don kmie don kpa kiba hap thiah ha surok ruh biang. Biang lut na dong sha dong, balei ym biang? Namar ba ka jingngeit jong ngi kam shah challenge tang khyndiat ruh. Ngi leit sha ïing mane, ym don ba wan pynap ïa ngi da ka wait, ngi biang. Rwai lym rwai ruh biang, leit jingïaseng lym leit jingïaseng ruh biang. Nga tieng ba ïoh ka jingngeit jong ngi ka long kumta. Bad nga tieng bha ïa lade, ïoh kawei ka sngi U Blei u ong sha da wan, ong, kordit ïa me, me la im ha Sion kumba long ki khun Israel. Nga tieng bha ïa kata. Bad teng teng ïoh phi ong ïa nga kane ka por mynta, Kumno ngi thiah sngi ha Sion? Kumno lehse ngi long? Balei U Blei u ong ïa ngi kordit? Ka daw ka long kumne. Sngap bha. Lada kiei kiei kiba jia kylleng sawdong jong nga bad jong ngi, ha ka jingim shimet jong no jong ngo, ha ka ïing ka sem jong no jong ngo, ha shnong ha thaw, kam long border ïa phi, kam pynktik ïa ka dohnud jong phi, kam pynkthang ïa ka dohnud jong phi, kam pynkyndeh ïa ka dohnud jong phi, bad kam pyndik ïa phi da miet. Ha por ba phi thiah, phi thiah suk namar ba phi biang ïa lade. Ngan ong ïa phi, ka dei kawei na ki dak jong ka ong ba ngi shong suk ha Sion. Hynrei lada ma nga bad ma ngi ngi ong ba ong U Blei, lada kata ka jingsuk ka jong U Blei, kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka ong ba phi dei ban pyrkhat lang shaphang kiwei, kata ka jingïadei jong ngi ka long kaba dei jong U Jisu, ba U Jisu um kwah ba mano mano ruh ban jon. Ngan ong ïa phi, kan ym shah ïa ngi ban leh kumta. Ka mynsiem jong ngi kan ym sngewsuk haba ngi ïohi ba ka shnong jong ngi, ka Shillong ka jong ngi, ka dei ka jaka kaba la bun bha ki nongdih drok. Nga ju leit sha juvenile home, nga ïasyllok bad kito ki para ki jong nga. Shibun bha ki shnong ki thaw ki jong ngi kiba ïa dih drugs, kiba ïa dih kiad. Ym dei ka daw jong ki, em, ym dei ka daw jong ki. Ka dei ka daw jong nga bad jong ngi lang. Kynmaw, ym dei tang ka daw jong ki. Ym don ba dei kata. Ym dei tang ka daw jong ki, ka dei ka daw jong nga bad jong ngi lang. Lehse ki duna ka jingïeit hangno hangno, ki duna ka jingïoh diang jong ka jingkwah jong ka jing, ïa kata ka belonging ka jong ki, ka jingsngew long trai hangno hangno. Ka dei hangta. Ïoh lehse ngi duna ha ïing ha sem, ha skul ka rukom long jingim jong nga bad jong ngi kum ki Khristan. Ïoh ngi duna hangta. Kam dei ka problem ka jong ki tang jong ki. Ka dei ka jong nga bad jong ngi. Hynrei ma ngi pat de bun sien ngi ong, oh, leh ïa u dang dei, ngi shu kren ïa khana. Hynrei bym pat dei ka khoh la jong, bym pat dei ka kjat ïa ka dohnud jong la jong, bym pat dei khohsiew la jong. Ym dei lei. Shu ïa kren. Ka jingim jong nga bad jong ngi don dei tang katta. Ki don shibun bha nga ïasyllok bad ki khynnah ba dang rit dang rit. Nga leit counselling ïa ki. Bad bun sien nga kwah ban ïathuh ïa phi, ki khynnah ba dang rit dang rit, ka jubab jong ka jingim jong ki, phi tip man la ka sngi ki ong kumno? Phin long phylla bha. Kiba dang rit dang rit. Kaba kut jong ki ka ong, Bah Skhem, phi tip ne em, nga la pyrshang ban shim ïa ka jingim ka jong nga. Kaba kut lad jong ki. Namar balei? Ym don ba sngap ïa ki. Ym don ba ïeit ïa ki. Ïoh dei ma nga bad ma ngi ngi ïa beh than ïa kiei kiei kiba pynskhem tang ïa kiei kiei kiba kynjar doh jong ngi. Ngi im suk bha ha ka jingngeit jong nga jong ngi. Ngim ïa ksat ïoh kita kiei kiei kim pynkhih, kim ñiangkhriat ïa nga bad ngi. Nga kwah ban ong ba don shibun bha na pdeng ki briew, ki briew kiba ïeh noh ïa ki lok ki jong ki, ki briew namar kata kiba ïashun bad kiba ïa pynmynsaw iwei iwei. Ym dei tang kata, ki bun kiba wad ïa ka lynti jong ka jingim jong ki. Bad kiba bun bha ki paralok ki jong ngi kiba phai dien na ka jingngeit ka jong ngi. Ngi shu don ki kyrteng ha register balang, hynrei kiba wan jingïaseng 1% ruh ym don na kata. Kiba ïa phai dien shibun bha. Bad lada kata ka jingthylli jong ka jingïaseng ki balang, ka ïingmane ha ka jingseng ki jong ngi ha ka sngi Sunday kam pyndik ïa phi, ngan ong don problem ïa i bad ngi. Ka don ka jingeh namar ba kam ktah te, kam pynthik ïa ngi. Ngi im suk ha Sion namar bym pat ktah ïa nga bad ïa ngi. Map ïa nga, nga kham eh mynta ka sngi. Tang ma nga kwah ban ong ïa phi kaei kaba la buh U Blei ha dohnud jong nga. Ka khia bha. Nga pule kane ka lynnong, nga pule ka dkhot kaba 5, ong, ngi rwai kumba rwai u David. Ngi rwai ki jingrwai, ngi bam ki jingbam kiba bha tam. Ngi im kumba im ki khun Israel hapoh Israel hi. Ka dud bad ka ngap. Ngi leit jingïaseng Sunday Sunday. Ong U Blei kumba ong ïa ki khun Israel. U ong, kam pher phi thaw jingrwai thymmai, phi tem ki jingrwai kiba biang ba biang, phi leit jingïaseng, kam lei lei, it doesn't matter, kam don ei ei ïa nga, kan ym ktah ïa nga. Lada kata kiei kiei kiba jia ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang sahlang jong phi, kam pat pynsngewsih ïa phi, ong U Blei ïa ki khun Israel, kita baroh kin bym jingmut ïa nga. Ïoh ngi pyrkhat ba da ka jingleit jingseng jong ngi pynsngewbha ïa U Blei, em. Ka jingïaseng, ngi sdang na jingïaseng, na ïingmane ban pynkup bor ïa lade, bad haba ngi la pynkup bor, ngi rah ïa U Jisu na ïingmane sha surok. Dei kata ka jingim Khristan kaba pyni ba nga bad ma ngi, U Blei u ktah ïa ngi, u pynsleh ïa ngi. Dei kata kaba ktik ïa ka dohnud jong nga bad jong ngi. Bad lada ka jingngeit jong ngi ka dang dei ka jingngeit, namar kata kaba dang im suk, nga ong ngi hap ban kylli jingkylli ïa lade. Don shibun kiei kiei sawdong jong ngi kiba hap ban pynduh thiah duh dem ïa ngi, kiba hap ban pynktik ïa ka dohnud jong ngi, kiba hap ban pynïam ïa ngi, ba hap ban dem khohsiew ïa ngi. Bad balei nga ong kumta, ngan ong ïa phi kane. Ba dei namar mano re mano ba la dem khohsiew, ba la ba la ïam na bynta jong no re jong no. Ba dei namar mano re mano kiba la sngewsih na bynta ka jingim jong no re jong no, kiba la duwai, lehse ka kmie ka la duwai na bynta u khun, namar ba ka sngewsih ba u khun jong ka u la ngam ha kaei kaei ba pyrthei, namar ba ka kmie ka khlem im suk, ka la dem khohsiew ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, U Blei u treikam phylla ki khun. Ym dei tang kata, kylli shibun bha, leit sha Mawkloh sha GRTC, leit sngap ïa ki testimony jong ki khynnah. Bun na pdeng jong ki ka testimony kaba nyngkong ba ong, i mei, dei namar ba i mei i la duwai na bynta jong nga, nga long kumne. Ka kmie jong i, i mei jong ita khynnah, jong no re jong no, ki khlem im suk. Dei hangta ka sa wan ka jingkylla. Lada ngim kwah ban im suk, nga shu kwah ban ong sa kane shuwa ban pynkut. Ba lada ka jingim jong ngi kam dei ka jingim kaba suk, ka jingngeit Khristan jong ngi kam dei kaba suk, Jisu u ong kham wan te, leit surok ba kane ba heh em, leit surok ba khim. Ba da ka surok ba khim, kynmaw ïa ngi, sngap bha. U Jisu u khot ïa ngi, phi tip ban khot no, ym dei ba im suk. U khot ïa ngi ban long ki troublemakers, ban pynkulmar ïa ka pyrthei da kiei kiei jong ka jingïeit Blei. U Jisu u khot ïa ngi ban pynkulmar haba don kano kano ka jinghuri hura, pynkulmar hangta da ka jingïeit Blei. Haba don kano kano ka jingbym sngewthuh jingmut, pynkulmar ïa kata da ka jingïasngewthuh jingmut. Haba don kaei kaei ka bym ibit ibiang katkum ka mon jong Blei, ngi wan hangta ban pynkulmar da kiei kiei kiba kynja Blei. Ngan ong ïa phi, ngi dei kita kiba ngi ong, we are holy troublemakers. Ngi dei kita ki synran jong Jisu, kiba la U Jisu u khot ïa ngi ban leh ei ei, ym ban shu leh kyrngti. Sngap, ngan pynpule ïa kane ka jing, ban kut noh. Ngan pynpule ïa kane kawei na ka jingduwai jong u Franciscan Benediction ngi ong ïa ka, kiba ngi ju pule bha ha por ba pule ïa ngi. Nga pynkylla ïa ka sha ka ktien Khasi, sngap bha ki kyntien kiba shoh jingmut. Lada ma nga bad ma ngi ngim dei ki briew, ki dei shisha kiba la bud ïa U Jisu, kiba don jingïadei bad u, ngan ong ïa phi ba kiei kiei kiba jia ki dei ban pynkulmar jingmut ïa nga bad ïa ngi, ki dei ban pynduh thiah duh dem. Une u nongrwai u ong kumne, u nongduwai u ong kumne. Ha kane ka sngi ryngkat bad kane ka jingrwai, to ngin ïa duwai lang bad nga kumne. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi da ka jingbymsuk, da ka jinglyngngoh, da ka jingkulmar ha ka jingim jong ngi. Khnang ba kaei, haba ngi ïohi ba ki don ki briew kiba kwah ïa ki jubab ba suk, kin pynlyngngoh ïa ngi. Haba ngi ïohi ba ki jingshisha ki duh noh, kin pynlyngngoh ïa ngi. Haba ngi ïohi ba ngi don ki briew ki bym kwah ïa ka jingim kaba jylliew bad U Blei. Ngi dei ruh namar kata, hynrei dei ban duwai pat de. Ngi duwai pat, ngi pan U Blei ba U Blei un ai ha ngi, ba un kyrkhu ruh ïa ngi, ym dei tang kata, un kyrkhu ruh ïa ngi da ka jingdom, ka jingdom ïa kaei, ka jingdom halor ka jingbymhok kaba don sawdong jong ngi. Un kyrkhu ïa ngi da ka jingdom halor ka jingshah ñion jong ki para briew. Khnang ba ngi lah ban trei na bynta ka hok, ngi lah ban trei na bynta ka jinglaitluid jong kiba bun, spiritual freedom, na bynta ruh ka jingsuk jong ki bun. Ym dei tang kata, ngi duwai ruh na bynta ki ummat, ba U Blei un ai ngi ka ummat ïa ka jingshim, ba ngin lah ban ïam ban jaw ummat halor ka jingshim sting ka jong ngi. Ba kita ki ummat kin jaw lang haba ngi ïakynduh ïa ki lanot. Kita ki ummat kin jaw lang haba ngi ïakynduh ïa kiba pang ba shitom. Ki ummat kin jaw lang haba ngi ïohi kiba shah kyntait. Ki ummat kin jaw haba ngi ïohi kiba shah thngan. Ba ki ummat kin jaw haba ngi ïohi ki briew ki don hapdeng ka thma jong ka jingim. Bad haba kita ki ummat ki jaw, khnang ba balei kin jaw? Khnang ba ma nga bad ma ngi ngin lah ban kner la ka kti, ngin ong, Trai, ki ummat ki jaw, ïarap ïa nga ngan kner la ka jong ka kti ban pyntngen ïa kita, ban pynkylla da ka jinglah jong ngi bad ka jingai bor jong U Blei, ba ngin ym shong thngi kti, hynrei ban ïakhih ïaksar khnang ban leh katba lah ba ïai, khnang ba ki ummat jong kita kiba ïam kin kylla long namar kata kiba lah ban ai ka jingkyrmen. Kaba khatduh, nga duwai bad ngi duwai ba U Blei un ai ngi kata ka jingngeit bit kaba khraw tam, khnang ba ngin ngeit ïa kane kawei, ba ma nga bad ma phi hapdeng ka jinglong jong ngi kumne, kiba rit kiba ria, ki bym sngew ei ei, ngi lah ban pynkylla ïa ka pyrthei. Un ai nga ka jingngeit bit ba nga lah ban ngeit ba kaei ba ki ong kiwei bym lah ban leh, nga ngan ong nga lah lyngba U Jisu Khrist. Un ai nga kata ka jingngeit bit kaba khraw, khnang ba kaei, khnang ba nga lah ban wanlam ïa ka jingsbun, nga lah ban wanlam ïa ka jingïeit, nga lah ban wanlam ïa ka jingkyrmen ha ka jaka ba ki don. Ngi duwai ïa kine ha kane ka sngi ka mynta. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa ngi, to ngin ïa duwai. Jisu ba ïeit eh, lada me ïohi ko Trai ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka por kaba mynta ka i long shongsuk bha, ka i biang ka i bit ko Trai, ngim don jingpyrwa ïa kiwei pat ko Trai. Lada me ïohi ba ka jingïeit jong ngi sha me ka dei tang ba ngi kwah ïa ka bneng te Kynrad, ïarap pynkynsiew thiah ïa ngi ha kane ka step kaba mynta ko Trai. Ba lada ngi ïeit shisha ïa me Jisu, ngim dei tang ban shu kwah ïa ka bneng ko Trai. mynta ngi dei ban im ïa ka bneng ka jong me ha kane ka pyrthei. Ngan im ko Trai kumba me im ko Kynrad. Haba me ïohi kiwei ko Trai ka kyndohnud jong me ka kyndeh ko Trai. Haba ngi ïohi ko Trai kiwei ki donkam ïa ka jingpynim, ka dohnud jong me ka kyndeh. Ka leit ko Trai sha ki ri khlam, ka leit ko Trai sha ki surok shnong, bad ka ïalap ïa me ko Kynrad ba kordor, ka ïalap ïa ka jingsuk kaba wan na me. Ah Kynrad, nga duwai ko Trai ba ma nga bad ma ngi ngin ym sngewsuk ko Trai kumne. Ïarap ïa ngi ko Kynrad, ngin ïohi ka jingdonkam ban ïa ïeit ïa me, ban sngewthuh ïa ka jingtrei jong ka jingïeit jong me, ba ngin ym shu hun ko Trai tang ban shu ong Jisu la ïap ïa nga ha Nasareth, hynrei ka hador ka diengphna, hynrei ban ïohsngew ruh ba uta uba la ïap ïa nga u khot ïa nga ban im ïa ka jingim kaba la mihpat ko Trai. Ba kata ka jingim jong ka jingmihpat ka dei ka jingim kaba ïaid ryngkat bad ka bor ka jong me. Ïarap ïa nga ngan im ko Trai ka jingim kaba ïaid ryngkat bad ka bor bad ka gospel ka jong me. Kyrkhu ïa ka jingpyrshang jong ngi. Ïalam ïa ngi, pyndap ïa ngi, pynim ko Trai. Ba nga ngeit skhem lada don tang ar ngut lai ngut ko Trai kiba thrang, kiba ka dohnud jong ki ka khih phalok ka ïeit shisha ïa me, ka balang bad ka shnong ka thaw jong ngi kan khie pat sa shisien ko Trai. Kan khie im bad kiei kiei baroh kin jia long kiba thymmai. To ïalam ïa ngi sa shisien. Namar ka burom U Blei ngi duwai. Amen. Khublei shibun na bynta ka jingdon ryngkat jong phi bad ngi ha kane ka jingsyllok ïa ryngkat bad U Jisu man la ka sngi. Amen.